dei kita hi kiba pynrem ïa u Jisu ban ïap. Long kumba bun ha kane ka jingngeit jong ngi ruh, kane ka rukom synshar, kane ka rukom ka imlang sahlang jong ngi ba pynrem ïa nga ban ïap. Ba bun hi ha kata ka por ruh ba pynrem ïa u Jisu ba u dei ban ïap, ba u dei ban ïap. Ka mut dei ïoh dei pynban kita kiba mane mynta ïa u ruh ym tip shaei keiñ. Ba bun bha ki kren beiñ tang shu i jingïapher jingmut lei ha ka party VPP. Ani ki la sngewbang eh. Tang ba nga ngan ong ïa phi, nga u Bah Deng Dohtdong haduh mynta ne ha u Prah dei. Balei nga support ïa u Prah? Balei nga support ïa ka party VPP? Tang saw ngut ki lah ban pynkhih thma. Te na kaei ka daw? Ngan ong ïa phi top, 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 top haduh 2028 ka VPP kan sa wan ha ka bor. Tang kata hi. Phi baroh khoit ki khun ka Bri Hynñiewtrep ba dei hi kiba duk, ki nongrep, ki nongbylla em. Ngan ong ïa phi, kyrshan da long kumno kumno kyrshan beit. Naduh ka mynsiem ka dohnud jong phi ïa ka party VPP. Kane ka imlang sahlang jong ngi pat de ka sah hajuh shi hajuh. Ba riewspah pat de u kiew shimet shimet. Te ngi ba duk pat de nang duk shi nang duk nang duk rai toi. Te nga shu ong kumne keiñ. Te ka jingsniew ruh bad kata ka pap ruh em ka la nang roi. Ka pap ruh ka la nang roi. Te ki kam sniew ruh ki la nang roi. Te namar ba ngi ïa bha tang na ka rmiang shyntur, ka mynsiem kam shym la bha re. Te dei na kata ka daw nga kwah ban ong kumne keiñ. Ban ïathuh khana sha phi mo. Imat ha namar balei ba bun hangne hi ki dei beit tang ki stad thoh kot. Lane ki stad pule kot. Ki stad pyrkhat kim don shuh. Te lada ki don ki stad pyrkhat, te nga shu mutdur kumne keiñ. Namar ha ka gospel te la thoh ïa ka story shaphang u Jisu. Te imat ha kata ka por la long thik kum ha kane ka por mynta, kumba phi ïa shon ïa nga Bah Deng Dohtdong. Te nga pyrkhat kumne keiñ. Imat u Jisu ruh u shah pynïap noh. Namar ba imat ba u thut ïa kata ka imlang sahlang, imat ba u thut ïa kata ka jingngeit kaba la shah synshar, kaba la leh bym dei, kaba la leh bym hok, na kata ka daw ba u sa mih ban kren ïa ka jingshisha mo. Te baroh baroh ha kata ka por ka mut dei kita hi kiba pynrem ïa u Jisu ban ïap. Long kumba bun ha kane ka jingngeit jong ngi ruh, kane ka rukom synshar, kane ka rukom ka imlang sahlang jong ngi ba pynrem ïa nga ban ïap. Te ka dei kajuh hi. Te kawei ka long kumne. Ba bun hi ha kata ka por ruh ba pynrem ïa u Jisu ba u dei ban ïap, ba u dei ban ïap. Ka mut dei ïoh dei pynban kita kiba mane mynta ïa u ruh ym tip shaei keiñ. Namar balei ha ka por ba u Jisu u kren ïa ki jingshisha baroh khoit, ka mut ha kata ka rukom synshar, ha kata ka rukom im, ha kata ka por ne, dei kiba bun balang kiba pynrem ïa u Jisu ban ïap. Hynrei ki nongbud jong u ki long tang khyndiat ngut. Te hadien suki suki ka mut ynda la ïap u Jisu pat de, ka sa roi kata ka jingngeit. Te ka mut ïoh kita kiba ngeit ruh dei kiba pynïap ïa u, mano keiñ ban tip. Te dei na kata ka daw ka mut ba balei ma nga Bah Deng Dohtdong mo nga kren ïa kiei kiei baroh khoit ban dup sngewthuh. Namar hangne hi barabor ka jingstad hi barabor ka long beit ka jingstad bud briew. Ka jingstad bud briew. Te nga ïohi ba bun bha ha khamtam social media mo, kiba bun ki edit ban pynbudnam ïa nga, une ba long kumta, une ba long kumta. Hynrei da ka jingkwah ban pynbudnam, kylla pawnam pynban. Kwah ban pynbudnam, kylla pawnam pynban. Hynrei nga pat de ngam ong ïa kiei kiei baroh khoit. Ngam shym la ong ei ei ïa phi. Hynrei nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi ka long kumne. Balei ba sa roi ka jingsniew hangne, balei ba sa roi ki nongleh pap hangne, balei ba sa roi ka jingbamsap hangne? Namar balei phi tip? Ba don ki nongmap pop na kyndong kyndong. Te ka jingmap pop ha kyndong kyndong ka long kumno phi tip? Haba don ki nongmap pop ka roi ruh ka pop. Haba ym don nongmap pop te ka roi ka pop ruh kam roi ruh phi. Ba don ki nongmap pap keiñ ba ka sa roi ka pap. Sngewthuh. Na kata ka daw nga ong ïa phi, nga kren da kane ka bor jingmut jingpyrkhat jong nga katkum ka sap ka talent ba la ai da U Trai Nongbuh Nongthaw ïa kane ka jingmut jingpyrkhat jong nga ba ngan pyrkhat. Na kata ka daw nga ïai pyrkhat shi ïai pyrkhat. Ba da don kita ki nongmap pop te ka pop ruh ka roi. Lada kam don ka jingmap pop te ka mut ka pop ruh kan ym don. Ba dei na kata ka daw keiñ. Te ngi ïa kren ïa ka hok barabor te khnang ba ngin ïoh leh pop. Lada don kiba leh pop de hadien sa ak hok. Ka dei kata. Ngi leh pop ngi sa ak hok. Te na kata ka daw ba ka dei na kata ka jingngeit hi kaba la hikai ïa ngi ba ngin sah hajuh. Namar balei? Phi tip kylleng ka pyrthei lada ngi wad ïa kino kino ki jaitbynriew mo, kiba ngi im, ngi ïohi ha ka pyrthei. Namar ba bun hi ki briew jong ngi ki ïohi kylleng ka pyrthei. Katba nga nga ïohi pat de ha la ka jong ka rympei. Te na kata ka daw ki phi ïa dom mo. Tang ba nga pat de nga ïohi beit ka daw tynrai hi baroh khoit ka dei na la ïing. Te balei ka dei na la ïing? Nga ngan ong kumne. Ïa ka jingsniew hi ba bun hi dei ma nga ma phi ba buhrieh. Dei ma nga ma phi ngi tip ba ka dei ka kam leh sniew. Tang ba ngi buhrieh. Ba i dei i phra shnong. Ba i dei i bahaïing hasem. Ba i dei i hynmen para. Suki suki pat de. U nongleh kam sniew hi lada ka dang don ka jingmap, te ka mut ka long thik kumba dei ma ngi kiba map hi ba pynroi ïa ka jingsniew. Dei ma ngi kiba map hi ba pynroi ïa ka jingsniew. Lada kam don ka jingmap, te ka mut ka jingsniew ruh ka duh jait. Te dei na kata ka daw ba la don ruh kata ka jingngeit ban map pop. Na kane ka daw kan da ïa tyngkhuh ka aiñ pat de. Ka jingmap pop te ka long tang ha ka jingngeit. Hynrei ha ka imlang sahlang te kam don ka jingmap pop. Te shisien ba la leh ïa ka bym dei, te ka mut la ngat ha kti jong ka aiñ tang kata la kut. Kiba bun ki khun samla ha kane ka jaitbynriew jong ngi, khamtam kiba dei ki shynrang, ngan ong ïa phi, sngew ba heh, sngew neng, sngew khraw, sngew bun paid, sngew bun party, sngew ba ani kata ka jingkhlaiñ sngew kat ki tem don i issue. Hynrei dei tyngkhuh ha ka aiñ jem khnap jai. Te na kane ka daw ngan ong ïa phi ba bun sien kane ka jingpynkhai ki seng bhalang lane ka jingdon jong ki seng bhalang ha kane ka jylla jong ngi ka long thik ban pynroi ïa ka jingsniew. Ban pynroi ka jingsniew. Namar balei nga ong ïa phi ban pynroi ka jingsniew? Ki khynnah kiba dang khie dang san, 10 snem 10 rta kim pat tip kaba ha ne ka sniew. Na kane ka daw ka mut da kata ka jingmut beit ba ngin leh jubor, ngin pyni bor, ngin byrngem byrsiet lane ngin leh da ki kam bym dei, ngi sngew shong aiñ. Hynrei ka dei tang ka jingshah pynngop. Ka dei tang ka jingshah pynngop. Ki khynnah ki bopli ki bym tip. Na kane ka daw ba bun sien ïa ki jingkren kiba nga nga kren ki pyrkhat ïa ba ka long dei aiñ. Katba ïa ka jingleh la jong ki sngew ïa ba ka shong aiñ. Hynrei dei tyngkhuh ka aiñ pat de ha bam jadai hangtai. Bam jadai. Poi ïing mei kha mo. Poi ïing mei kha bam jadai hangto jynjar sa ki kmie ki kpa arban lai ban. Te shano kan poi ka imlang sahlang? Dei ka jingdon jong kita ki nongmap pop na ka nongkyndong. Dei ba don ka jingmap pop ha ka jingngeit. Na kane ka daw ba sa roi ka jingsniew. Te nga nga kren shai kane. Ngam rieh mo ban kren ïa ka jingshisha. Lada ym don u nongmap pop ha kyndong, ka mut ka jingsniew ruh kam kharoi. Hynrei ngi pat de ngi pynlong blei ïa kata ka jingngeit jong ngi, sngew thik ba ka lah ban kiew bneng ïa ngi. Hynrei tang hangne ha pyrthei ruh ngi leh ïa kiei ki kam bym dei. Tang da kaba shah hikai bakla bad ka shah ïalam bakla ha kata ka jingngeit. Ynda la dep leh pap, la dep pynsniew dur ïano ïano, la dep ïalam bakla, la dep kren bakla ïano, ban pan map ruh em, hynrei leit shi ïing mane, leit shi jingïaseng, sa leit phla pop hangto, ka mut la map ei ki pop, ka mut sa leh pop biang. Hynrei ka jingmap pop haba rieh ne kam pynhun ïa ka mynsiem. Kata ka jingmap pop ha ka jingngeit ka jong phi ba phi ngeit tang da ka jingshah ïalam bakla ha ki briew, kam pynhun ïa ka mynsiem jong phi, kam pynïoh sah suk ïa ka mynsiem jong phi, kam pynbeit hi ruh ïa ka mynsiem ka jong phi. Man la uwei pa uwei u briew ngan ong ïa phi, ym don hi ruh ba biang. Haba ngi ngi la leh bakla shisien, arsien ngim dei shuh ban dang jan thut. Hynrei u briew uba ïai leh kajuh shi kajuh, ngan ong ïa phi, un ym lah hi ruh ban kylla riewbha. U briew hi uba leit ban lute ïa ka spah ka phew jongno jongno da kaba sngew shong hok ïa kata ka jingleh ka jingkam, un ym lah hi ruh ban kylla riewbha. Na kane ka daw ngan ong ïa phi, to kiar na kiei kiei ki jingleh kiba sniew bad wat leh shuh arsien. Lada phi dang ïai leh, phin mad jingjynjar hi ha la ka jong ka jingim. Te na kata ka daw ngan ong, ngam dei u briew ba hok, ngam dei u briew ba khuid, ngam dei u briew ba biang. Hynrei kiei kiei kiba nga ruh nga ïaid lynti ha ka jingim ka jong nga, kum u briew ba la don ka experience, ba la don ki khun, ba la heh la ka rta, ngan ong ïa phi, nga kyntu kyntham ïa phi. Phi ïa dom, phi bitar, ym kynai nga, ngan ong ïa phi, phim lah ban leh ei ei. Namar balei nga ngan kren de. Wat ïa ka hok ba nga ngan kren ruh phi kwah pynkbun. Kata ka dei kaba bakla. Namar balei? Ka riti synshar jong ka ri India ka ai ïa kata ka jinglaitluid ba ngi lah ban kren laitluid. Hynrei tang haba kren ruh phi la ïa mong. Te ka mut da leh ki kam be-aiñ pat hangne te ïa matlah ki khmat. Da roi ki jingsniew hangne, da pynkharoi kita ki jingsniew hangne baroh khoit ka mut da leh ki jong ngi te biang, da leh kiwei te ym long. Kata te ka bym lah te ban long. Wat shah liang ïa ino ino. Nga ngan ong ïa phi, lada ki hynmen ki para jong nga ki poi ïa shoh ïa dat shato nga kylli ka daw, balei phi ïa shoh ïa dat? Ym ju don u briew ba shoh khlem ki daw. Ym ju don u briew ba ïa nia khlem ki daw. Ym ju don u briew ba ïa pynïap khlem ki daw. Te kine baroh khoit ki long beit ïa kito ki briew ki bym lah shah, kiba leh da ki kam ba sniew, da ki kam bym long. Na kane ka daw ka sa wanrah ka jingsniew ka jylla. Ba bun bha ki kren beiñ tang shu i jingïapher jingmut lei ha ka party VPP. Ani ki la shu bang eh. Tang ba nga ngan ong ïa phi, nga ba dang doh trong haduh mynta ne. Ha u Prah dei. Balei nga support ïa u Prah? Balei nga support ïa party VPP? Tang saw ngut ki lah ban pynkhih thma. Te na kaei ka daw? Namar ka dang don ka jingkhmih lynti kaba bha. Hynrei ban ong beit kum kane ka imlang sahlang kaba mynta te, kein noh phi, nai da rap jop. Nai da rap jop. Namar balei nga khlem matlah da ki khmat. Ka la ïohi rukom synshar khadar. Naduh ka jinglute kiba bun balang kiba rit ba ria ne, ka shu long beit tang ban pynbieit da ka tyngka. Hynrei kam don jingbha haei haei ruh. Na kane ka daw ka mut, lada phi ïa da rap jot, don ïa pynksan ne. Oh, ba ïa kren ïa kine kitai mo. Hapoh election ïa ki drama ki bun. Tang ba kine ki drama mynta em, kim ïaid ïew shuh re. Phi tip, ka rai ka shong hi ha phi kiba bun balang hi. Ka rai ka shong phi ki paidbah. Ngan ong ïa phi top, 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 top haduh 2028, ka VPP kan sa wan ha ka bor. Tang kata hi. Lada ngi hi ngi nang kwah ïa kata ban pynlaitluid da lade lade, lane ngi kwah ïa kata ka synshar khadar kaba khuid, ngan ong ïa phi top, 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 top haduh 2028 MLA election un lead ïa u Prah. Lada ka long shisha katkum ka mon jong u Kynrad em, u Trai Nongbuh Nongthaw, ngan ong ïa phi top, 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 top haduh 2028 ka mut un synshar u Prah. Ha kata ka por phin sa ïohi ka jingkylla. Namar ha kane ka jylla jong ngi te ka mut la shu ai bor ki juh shi ki juh ki briew. Ym dei kumba leh ha ka ri India baroh kawei. Kata snem ba la synshar da ka Congress, ka mut ha ka por jong Modi, ka mut la pynkylla ïa kata ka saiñdur ha ka ri India, ka mut ban jied ïa ka party BJP. Ha ka jylla jong ngi pat de ki juh shi ki juh ki briew phim don jingkylla. Na kane ka daw ki ïoh ban leh mon. Na kane ka daw ka mut ki la bat lut ma ki baroh khoit ïa ki kam ki jam. Mynta lei sa ïa ki kam jong barit baria ruh ki kwah ban kynther lut. Tang kata te la khuid. Hynrei lada ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep jong ngi ki sngewthuh, phi kiba duk, lada phi long kum ma nga uba dang doh trong ba duk, phi sngewhun ïa ka jingim duk la jong, bad ngi klet noh ïa ka tyngka plia, ba ngi sngewthuh da ka umsyep la jong ngi im. Hynrei ngi dei ban ai ïa ki nongsynshar pat de kiba kwah ban synshar hok, ban synshar khuid ïa kane ka jylla jong ngi. Namar barabor hi kan dei beit na ki nongsynshar kiba lah ban kyntiew ïa ka jylla, dei na ki nongsynshar kiba lah ban pynhiar arsut ïa ka jylla, dei na ki nongsynshar kiba lah ban wanrah ïa kata ka jingshai ha ka bor jingmut jingpyrkhat, dei ki nongsynshar hi kiba lah ban tyllep lane ban pynsah umdum ïa kita ki paidbah jong ka jylla baroh kawei mo. Hynrei ngi dei ban sngewthuh, lada ngi kwah ban long ki briew kiba laitluid, ngin ym shah synshar mraw, lane ngin ym shah leh shiliang khmat, ngi dei ban sngewthuh ïa kata. Namar ngi ïohi pleng pleng ka jingda rap jot lei te ka mut ka jingda rap jot hi barabor ïa ki briew kiba don ha ka bor kan don beit. Hynrei ngi long kiba don bok ba ngi ïoh ïa kine ki nongïalam jong ka VPP mo, saw ngut ban don ha ka liang pyrshah bad uwei u MP. Na kata ka daw ka mut nang lait jynhaw hi ban kren. Hynrei lem kumta hi ka mut lada dei bym don ka liang pyrshah ba khlaiñ, te naduh mynno la dep tylliat shatni ka jylla jong ngi. Ha ki heh spah. Na kane ka daw ngan ong ïa phi, kut ki kam ki jam baroh khoit mynta ka mut la kwah ban pynkbum jubor. Kwah ban pynkbum jubor. Te na kata ka daw ka mut ba teng teng da kaba byrngem byrsit mo. Khamtam kat ha social media ruh dang byrngem hane. Sngew beit da wad trei mlap. Sngewbun paid, sngewheh paid, sngewkhlaiñ bor, sngew ni kata ka jingkhlaiñ bor ka long shapalat. Kane ka dei synshar paidbah phi. Phi nang pyrkhat beit trai ba da phi byrngem kumne te u Bah Deng doh tdong ba ti. Em hi. Ka dei ka kam khyllung khynnah suda. Ka dei ka kam riewkhlaw, riewdum, riewbieit, riew anna kyllut. Ngan ong ïa phi nga ngam dei phi u briew ba bieit mo bieit ma phi. Na kata ka daw ngan ong ïa phi ba haduh mynta phi baroh khoit ki khun ka Bri Hynñiewtrep ba dei hi kiba duk ki nongrep ki nongbylla em. Ngan ong ïa phi kyrshan da long kumno kumno kyrshan beit. Naduh ka mynsiem ka dohnud jong phi ïa ka party VPP khnang ba kan dup ïoh ban synshar kane ka jylla jong ngi. Lym kumta hi te ka mut kyrwait kum kyrwait jaiñ ïa ngi, kyrwait haduh phanda ha rukom ba biang. Te lada phi ïeit shisha ïa ka ri bad ka jaitbynriew em, wad ïa kita ki nongïalam kiba bha. Wat ju shah ïalam bakla ïa social media. Ban ong beit ba kumne kumta tang shu ïa pher jingmut lei te ka mut ïa ka kam ïeng kam sem ruh ki leit mushlia mo. Kam ïeng kam sem ki briew ruh leit mushlia. Hynrei kiba bun hi kiba kynthoh bad kiba kynthoh social media kim dei te phi ki party VPP. Ki dei hi na kiwei ki party namar ba ki kwah ban pynmih ka kynrum kynram khnang ba ki paidbah kin bylla. Khnang ba ki paidbah kin ym kyrshan shuh ïa ka party VPP. Dei dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, phi ki paidbah ka Bri Hynñiewtrep, kumba phi kyrshan ha ka election MP em, kumjuh ka MDC haduh 2028, wat kynran dien. Ïaid beit shakhmat. Mat kynthoh mat kren katba mon, tang ba ngi sngap dei. Tad ynda la wan ha ka bor ne phin sa tip bad phin sa ïohi ïa kiei ki jingthmu babha jong ka party VPP. Te tang kata nga shu ong ïa phi ha u Prah.